Dei hadien ka jingsaphriang ka lyer jong u Prah, The Voice of the People Party, VPP, ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, na ka liang jong ki nongïalam jong kane ka seng saiñ pyrthei, ka la pynbeit ïa ka jingïalang paidbah ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party, hashwa ban pynïasoh donkam ban tip bad ban sngewthuh ïa ka nongrim jong ka seng sha ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ Umden. Na ka liang jong ka seng, ka la pynbeit ban pynlong hapoh Ïew Umden ha ka 21 tarik u bnai Naitung 2023 ha ka por 10 baje mynstep. Ha ka jingïadon lang u President ka party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, bad kiwei kiwei ruh de ki nongïalam jong kane ka party. Kumta ka la khot ka la wer ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ ba kin ïa wan ha katei ka jingïalang jong kane ka seng. Kong deng kong nah ha u Prah, bah deng bah nah ha u Prah, mei nah pa nah ha u Prah, lama ngin rah ha u Prah. Ma ï shanei ha u Prah, roh nga roh phei ha u Prah, ngin sdang ma ï ha u Prah, pynim ka ri ha u Prah.